Kuble pi baro ngi pedang sngo bhaya pi ga thup khobor mata ga janmit shwaban phaj ki khobor ki babnya ngi pechwai ki mat bakong san Mangka ki HADC saukusan laktingka ban kentiu ki kam wat bnya halor ki riti dustur jong ki khasi Ni jindat ki MDC kaliang persha jong ka HADC ban persha halor ka jingpa sia ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Second Amendment Bill 8,000 pulai Penlong ke Shillong Municipal Board ya ke jing penkuch nong komsi benta jong ke jing penlong ya ke Garbage Free India campaign Bat penlong ke KSU ya ke jing ki persha ya ke sorkar bat ke NHAI halor ke jing jat ke Surok National Highway 06 Ki khubor ki babnya Chief Executive Member ka HADC iba penya sing sim hene kasngi ila pente baka council keladep mang sapusan laktingka nagabenta ki kamwat benya hakumba arpotli kilyang ki bayade ba kiriti ki dostur ka kolshor ba kirukam jinge jongki khasi haba jubab halor ka cut motion kabalawan radu MDC ke HSPDP iba martel and mukim haka special session joka council UCM ka HADC ula pentip baka council keladep ban tha ya ka research and development committee hapo katnat puli puthi joka council badiau executive member ubade khmi ya katnat iba karne so shang Iba SEM ila pentip ru ba arpau laktingka la dep ban mang na kabenta ki kam wat benya ki ba kongsan kat ba khatsan laktingka na kabenta ki kam wat benya ki barit Accordingly, but the administration, TA, and setting allowance to members from Allah, secretarial and education, execution and examiners fees from Allah, but miscellaneous from Sanpula, from Sanlap. But the project was along Sanlap, minor research, Imam Sanlap, major research, Imam Abdullah, but Habib got Imam Sanlap, but miscellaneous from Sanlap from total Sanpula. KMDC kaliang persha jong ka KHADC kilami jendat hadin bakaseng NPP ka balam ya ka executive committee kala rai banya shakmat ban pas ya ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Second Amendment Bill 8,000 pulai haka special session mentagasngi KMDC kaliang persha kibanaga seng UDP but HSPDP kilaterwa bade ban pha ashwa ya ka amendment shaka select committee Unong yalam kaliang persha iba Titos Terwal Khan ilaong baka kambha ban pha ashwa ya ka amendment bill shaka select committee namar baki dangdon buon ki kendon ki belong persha bat ki an jung ki hima ba pher haka khubor bumi kensan Iba Ernest Mauri ubalong teng President ka BJP ha Meghalaya ula sha wengkam no mentagasngi Katkum ka shiti balayo no President ka BJP Jagat Prakash Nadda lathung no yo Rickman moment como President bathamai jong ka BJP ha Meghalaya Shwaban poi ka ayom le akamen haga jala Meghalaya ka Shillong Municipal Board kala penlong ya bon tali ki jingpen khuach nong da ka bawer lang ki samla ban shimbenta ha ka ni ka program ha ka balapan khoi ki surok halai umkra da ka babu ya ka phang pedeng youth versus garbage ka ni ka project ka kentui ki khun samla ban shimbenta ha ka ni ka campaign ban penyo ya ka ri ka balat ni ki jabo jaban la ni garbage free India ka Swachh Bharat Mission baka urban and green kelapen yasno tilang hakani ka campaign ka balalong nadu ka khatsan trek unai lur hadu ka artrek ubnai risaw arajar phulai ka jing thmu jong ka campaign ka long banwan ra e ka jing trelang jong ki klor ngot ki nong shong shnong ha ka leng ka ri leng ba ka Indian Swachhta League 2.0 ka Safai Mitra Suraksha Shivir bat leng ba ki jing pen khoi shnong Okay, it's a season 2 of the Swachh Bharat Mission initiative. It started on the 17th of September 2023 it will go on till the 2nd of October 2023. The ISL, it's a campaign for a garbage-free India. So even the youth are engaged in this. So the youth are participating for a garbage-free India.
Khasi Students Union East Jante Hills District kala penlong ya ka jing yakhi persha ha cleariat ban penrem ya ka jing bamla jo ka sarkar jala ba jong ka National Highway Authority of India ban maramwat ya ka jing jot jo ka Surak National Highway 06 ka jing jot jing pra jo ka Surak kala penlong ki pat ba ban shim bentalang ha ka te ka jing yakhi da ka ba shong ha ki Surak ba ban khwai dok ha ban thung ka ba ha ki jaka balang kti ha cleariat Kadi ka jing ki kan sedang nadu kapor nyo baje janmit menta ka sngi hadu ka san baje men step la shai ka sngi Lismi jing wan yang ini kam ka ia trilang rawat son wa dalam jangan hidup presiden wa wan support ia kisu jing yang ki wa yu wa rasajar ini ka serok ulai Watang ulai kamai yo sejar mentu mesti fajar dingut. Tapi kanu pernah ada yo gejing lalu tiga yang iwa are apa yo di serok. Mana nikmat ke isu nikmat yo iwa ki emset juga mesin yang ki baik lagi ko baik dah. Kami Hamadan kami ilam masih hak lai kersan ki. Rashtriya Swayam Sevak Sangh kala penlong ya ka National Resurgence Summit Hamadan jong ka School Gorkha Pathshala High Secondary School Garikhana hinin kasngi palat ars pangut ki volunteer kle shimbenta ha ka te ka program ile ka drill ki volunteer ki lapan e sauphautli ki rukam talanding ha ka te kasngi ukli do jong ka All India Physical Education usunil korkani bat ki wei de ki khot ki le dan bentalang kadi ka kenhun kan sarakhe ka jingdap shis pasnem ka jongka house nem ubanwan terli kiti hak aju kapo te hak bede makane ka jing rakhi ya kane ka program de ka thong ka bayu hi te ka dei na ka jingdap shispa snem jong ka sangar ses house nem arpho san te na ka takadaw na du mentak ka snem hi nilai persang ban rakhi ha keleng berwe ka India ban keleng berwe ka partai hi ya kane ka jingdap shispa snem jong ka sangar ses arpho san Kalong yeng jong iba juki marbet iba syang basa habara pathar ke Badan Hari Bhoi District Hashilinter jong ka jaka khaput ke jela Meghalaya bat Assam menta ka sngi kilali ujor ijahar syaki pulit persha ya armut kibriu kata ututu majumdar bat unurul Islam ki bana jela Assam naga benta ka jing berngem bersit bin mensaw ka jong ki yu halor ka jing ka jaka Kilong yeng marwet kilaong bakila no senyang ya ketika jaka kabaki kam bakilong try na kabenta ban shnai ka jaka boom ban sam shaka shnong kam hashwa kinong shong shnong jong kabara pathar kila dep ujor syapilang kata outpost badawa ban le ya kabadai persha ikitegi armut ki bawan pentut ya ka jingte ya ka kampen roy ha ka teke than mentapat ngene pet ya ka jinglong jingman ka sun beneng hashlong Kajing shit kalong arpusau 0.0 degree Celsius ba kajing kreat kalong kanyo degree Celsius kajing sngam ka hau kalong prapupra na kashis pa step bat nyo punyo na kashis pa janmit kala bandan kajing hap slap ka ba malumala haki babon ki jaka Shwaban poish ka bukut jeng thup khubor ngini pet biang sa shisiani ki mat ki bakongsan Mangka KHADC sa kusal naktingka ban kantiu ki kam wat banya halor ka Ritis Dostor jeng ki Khasi Ni jindat ki MDC kaliang persha jong ka KHADC ban persha halor ka jingpa se ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Second Amendment Bill ar hajar apulai Penlong ka Shillong Municipal Board ya ka jingpen khoi chnong kumshi benta jong ka jingpenlong ya ka Garbage Free India campaign Bat penlong ka KSU ya ka jingki persha ya ka sarkar bat ke NHAI halor ka jingjot jong ka Surak National Highway 06 Ti parlok de kitu ki khubor ngila poish ka bakut jong thup khubor jong imenta ka janmit hadu bangi dei syambyang bat phila shai ka sngi khuble pi baro The share market unlocks with guaranteed returns. This limited period offer is just for you. Snakes have cameras in their eyes. How can you believe this nonsense? Aren't you doing the same thing, Dad? Nobody can promise guaranteed returns in the share market. If you see